Nabaro Sun Constituency ka Ribhoy District ka jingpendap ka jingpej benia iki dulir jong baro lai phau san ngut ki kertong haka phra tarik uremphang ar hajar ar phaulai na kabenta banjit iki nong thau an shaka jella kala yaj ben klemdon uwei ne ka weiru ki bansha kentang ki kerteng jong ki kertong ki long naka phra mau hati constituency uba Charles Marngar jong ka party Indian National Congress ka Dr. Miss Saralyn Dorphang jong ka TMC uba Shampang Lingdo jong ka NPP uba Roswell Shadab jong ka PDF ka Kong Eva Lini Kharbani jong ka HSPDP uba Osbert Bateilang Rinja Kertong Shimen uba Everest Marsing jong ka BJP bat uba Bayahun Lang Makdo jong ka UDP. Naka khandai nongpo constituency ka Kong Rona Khamdeng jong ka Indian National Congress uba Long Singbe jong ka TMC ka Kong Magdalene S Maulong jong ka NPP uba Bismo Ingti Kertong Shimen ka Kong Marian Maring jong ka BJP bat uba Meral Bonds Im jong ka UDP. Naka Shipho Jirang constituency uba Adrian Milim Khan jong ka Indian National Congress Usanmun Marak jong ka TMC uba Sustenance Sotun jong ka NPP uba Forecastar Nongrang bat uba Li Bare Kertong Shimen Karia Sangma jong ka BJP uba Badhok Nong Mali jong ka UDP bat ka Sere Mina di Marak jong ka RPI. Naka Khatway Umsning constituency Dr. Celestin Lingdo jong ka Indian National Congress uba Gilbert Nongrum jong ka TMC uba Jason S Maulong jong ka NPP uba Donlang Soklet jong ka PDF uba Primson Makdo jong ka HSPDP u Dr. R Sengkon jong ka VPP uba Durut Majau jong ka BJP bat uba Sunshine Makri jong ka UDP. Naka Khatar Umroi constituency uba Stanleyvis Rembai jong ka Indian National Congress uba George B Lingdo jong ka TMC uba Damanbait Lamare jong ka NPP uba Bayateilang Lapang jong ka PDF bat uba Shanbor Ramde jong ka BJP. Nakitei ki lai phausan ngut ki kertong na baro Sun constituency ki kenthei ki bayakhun hakane ka election ki long hnriungun kata lai na nongpo ar na mauhati bat ar na jirang. Tak, ngari wa bismangti. Ayang ba kani kani ka election MLA na nine nangko assembly constituency kuma katong Shimet. Ya kata te kalong kum kalaki dro. Atrai baro candidate tiba. Dan higa cingkermen ban poi sigatam. Namar klaim ka dan cingkermen no ka tim kenam lei ban Shimentah kana betul nama. Ko aban ya khone kana election nama kum kinong rap kun ki khon kinong rap onsin tangki has pa ki bay khone ka election te ngai yang ban ya khone kana election khang ban ai men sim te ki khon kinong rap ru bakin wan shakmat bakin long baslur ban shakmat bakin ya ering ka kum kini ki election ban job ya ka election ka de ka capacity jong candidate anda de ka por jong ka pisah ladadan capacity kum ha kelas ni ya shonglang bat ki kelas bagi kon rispa bagi kon ki baduk reban poi jaga thong de tang badan ka pis ka badan ka capacity badan basim tuition na ki snam ro da ki benai ro mla ban poi jaga thong da mla ban poi jaga first position ada amdan ka capacity ka de ka banong kong ka bar ka de ka ching tristan tang kita hinga na ka bat ka pisate hanga marwai te kam da ta than re em hadin bang ala the file em tasni ala long complete candidate trong TMC nga kermen baik ban job ni election nomor bun ki paitba ki kesaninga bangan job ni kenika election arja apply ke jingkwa junga ban pensai lada ki parti barok ki asutu komot ba mdadon kam ban penlong ya ka rally ila sutu yano banjit ki paitba gadai tangka waste ban supenlut kai ya kapor jong ki paitba bat kapor jong ki kandidat jaka banginyo ban lek sing paiba ban ya thu ya kata commission bangi ngidon dan ringi la du pade tang na badon jeki rally masuk kemen mentar sing wa lala men pade baduk skut ni nak mentar ka mu ban ya lek election na sama arja pula te mar ni la yo ke skan na mentar sing te ni lek sing paiba ban ni election nak mentar ka election dan saya shen banjit itu
buat kijong di Paiba. Maka jui cuma karali nga ikan kam gede dang ji pulusan yang bisa je Paiba. Kabagi kandidat kita perlu dihaban penmi adin di election. Ngil ada pendap ke kam sungi. Ka bangi dia pendap. Dia mentah ngil ada beli setting sungi apa kasno jok mati. Buat kandidat sungi kila up agar kom do bangi trikam kam jam susu namenta kalawai jok satsna. Dia ngil ayat hakalenti ka ba ni yatmu ya sansna. Yatmu ya kani ka ba mentah swak election. Buat kipat ba hi bayawan banyayai bu batin ja kikwa hi banya trikam hi nya trikam lang bu batin ja banya perkiyo yak mahti banyak mekhlea barak koi na benta kasans Pi gumno ka jing elected ju pi hato pidong ka jing keraman ko siya kathong. Kejingkermen kalong kumni ba menta bangi yang naka liang juga independen di kalalong ba depi perkhat ba kipai ba jong ka mahti hi kilalong ki MLA menta di kidon hok hi ba kini kersan hi na benta kalawai jong sansnam but daw job independent ki job hi ki pa jong marti Ba pidon iu ban ong ka jing i jong pi ba habede begini ki rally jing pelong ki jing ilang ba haman lagi election hatu kalong ka badon kam ne kumno kat kom ka jing perkhat jong mo pe benta ski ka di skutini kadi ka ba hap pendap kam na pot DC office kadi ka kam ram jong DC office bani pendap iknya di ngil asyuan kum ne ba ni kendo ya officer aro di ban pendap ya kam badon kam di kalau kita ba jungi pan ki bai kwa ban wan buat lang ban sengai ki wan hi ki kwa hi begin don hi kata jikman ban pergi kata museum ban kersan hi ba jungi yo candidate jungi dang ongai pi ya kadali hendrai ban peloy ke dia don kam ya kata bab ni ka kamram hi ju candidate kadai nam tak sansnam di kalau ba mentah upai ba hi pat ubai ju candidate uwan hi ukwa ban wan ba kwa ban pencengan candidate ya kata pan ngemla ban khang te kata you candidate haba wan da mensim lo jong dari bo candidate hi ukhot hi you ba kaya la jong tabagi candidate ba wan buat yengi nak lian so independent dei bigi wan hi dei bingi pen board mengi dia kata ngamla bangan khang ya kata da kum no ru haba kimon ki ba sugi bikin wan ngadap ka jingkren ba minta kasi la pendep la piang rut ba minta ka de por ba ngin lecha ki no kershan ki chubai ki chungi man kerpat yaki man ai ka jing kershan ko pura na ka benta kani ka election ka panwan bangin yo ru ya ka jing job na ka benta ka mahati ka chungi na kani ka party TMC ka bang mi shakman kata ka shong kat kum ka jing smo ki ba la da ki kwa bangin yami ngin pen pau kata ka jing kershan ka chungi ka shong kat kum ka jing smo ka jongki ka jing kwa ka jongki nengkong kejing songo yo blai bela ai hanga kejing koi kejing kia kejing songo yo blai namar ge ke baro kilayat be ye ti tena do mendag sni da kejing songo scam ngi don ka madam manage ki pai ba kum bangi layat baro skata te ke kubor ka bangadon nang ni kan tips ki pai ba jong konsumsi do kurtong jong sen kongres la biang na dong sedong tadi setang kopor ka bangi hab pandu tia do dem lantrish dom akan ni kunti ko pemata manage ki pajbak parwan ra i jinjap don bon kalau ada ban keren hagi social media di ngakren biang madagsi ba hangahi marwai ngahi ba kamlong ko badang ka tadi tangka waste of money di jemplut put pan ngala manong ba kutu gede tangka rong sisni ba pimla ban chanya ba kata kan penjob election ni berkedai ke jenglut pun kedai ke rong sisngi aku bah impulut sampolak untuk pulak kawai garani kadang kadang bisa kata boleh nyamirap baik bah baksa kawai nang tadi ngayu iba kamla ban punjab election kada sampolak untuk pulang impulut kawai garani ngila job election ni happen mi itu bisa dah ingin yo kebeting yo ngap tu ke bisa jong baik bah tadi ke stand ke bangayan rai i kajing hak kam pai ba kum ni imla ban ban khangi pai ba ada ki ada singi rungi don kenika skutini ke jongi itu iping imla ban khangi pai ba nomor pun nomor badala deh gi wan ngam don ke jenglut persep itu ala deh gi wan ke jenglut ke jengsep na dong sudong tip hi maki kene kade ke jeng pai ba imla ban khang pat tang ban ka leng jongi te ikhlem pulut kata kaman ta ngin turi komaran tma ni haban lai ban le mo nak benta ban pan sutho iki mat rekam gi jungi
syaki pai ba tengi radon lupa ki polisi bat ki matri kam jungi ki baklain nak benta kan ni kadong katai jungi bedai na menta ki kun samla khantam ni don ek youth policy nak benta sports nak benta employment nak benta ban yalam nanti ki bakin kio ki sap ki phong jungi kanta pada ngi don ki matri kam nak benta ki long kmeru pilih ki long kme ki bon ki beduk tengi kwa bangin wan ra ki polisi nak benta kumno bangin tin bat play ki lat kelenti nak benta ki long kme ki jungi kanta pada kajing don kam nak benta ki babon ki kam penroi penpar kham tam nak benta ke college ni don kam ke college hapo mau hoti la ne mau lesnai mar ba ki khon samla ke jungi ndah ba ki la dep ya 12 ki haban lech shom sning haban lech nong po haban lech shlong ka kta ya kajing lot tela dangi don ke college le jong hang ni hajan kamut ka kham pensup ki pat kaduna ya kajing lot kajing sap nang ta ki schools but ki babon ki bang dang dai ban le ka ta ka bentaro hoi ka don kam yangi bangin lom bangin lang ya ki nong kersan ki jungi mo bangin ya kendu iki bangio shu ban kren ban pansai ba iki matri kam ki jungi ki policy ki jungi rekat lang bat ki bahe ki jungi na po ka party kajing job kasyong happy ki pai ba bat kasyong ro kajing sung thu jong ki babon ki bala ngai ba hakalanti ya janga man la kaski ngirang kiu but kajing kermen hoj sampai kalau don lupa but kajubab ka babiang kadai shapi pai ba ngabrat together we can make a difference together we can win and together we can be an agent of change te hagajing sngaw junga kalong ba kajing ya lenti jungi man la kasngi kadang ki kadonot jong ki long kumi ki long kapa jong ki kun samla bat ki hep ki barit shane shatai haki dukan sha haki shnong ki thau haki lenti yat ki bangi yat ni yang ngiu i bagata ka kamensim ko baki kwa ka don ko bamot baki kwa ya kajing la te kajing wan junga kumu official candidate jong BJP nang ne na mau hati ngakermen bagan poisha ka thong tang lada ki briu ki don sha ka ta kajing sum tho bat kajing sngongo ya ki kam ki bakrau ki bak sarkar BJP kala le nadu na Delhi hadu ka jala Meghalaya jungi lengba ki central scheme sponsored paro ki bagila ai chakane ka dong thai kumjuro ngadon kam ban long hakane ka party hakane ka government ka bangin sala ban le ye shibun shishu ki badang sa ban pendep kam tame ya ka mahati constituency kublai shibun ban ngapan ga jing tersyan na pi paro kublai kurkhui pi bat duailem bangan ko nyan thia bangan shakri hok na ka banta jungi kublai shibun lada ki breu ki sungthu ka jing pelong ya ki rally hoj kalong shisha bangin shoy ka string jungi henry kam shong tang ha ka rally henry ka shong ha ka jing i jungi pai ba bat ka jing thrang jungi bat ka jing yo i jungi ya ka quality jong ki leaders jong ki bakin long kita ki nong thawan bakin long kita ki nong yalam bat kham tame baki briu na nong kendong ki bamla ban wan shikareli ngathrai kim la ban ngej ba tangkarali ka bala ban le henry ka juk jong ka social media ka digital wall ka digital platform ka baka sarkar jong Narendra Modi kala ai koi ka skutini galong badan kampa namban bangi haban perpenapa ba ya ka kerteng ku jungi bat haju ko por la priang na election commission na ka benta bangin ni pun hakani election gombe kertok ka skutini kaya erap ki pai ba bantip ya jong ki candidate ka kerteng ku jungi ka snong ku jungi ka jing nang ji start ku jungi ka jing don jing em jungi bala don ginu ki kies ni ki mukaddama ka ba kum ki candidate kita tekani ka herap ingi bangin tip hai le jong ki candidate le jong ki kertong bat kani kan ailat ru ya ki pai ba ban bisa kalau kita ki shwa bikin jit ya jong ki nomi kaman ka election ni ju ong bit ba ka de ga won sisen san snam ha ka ba ki pai ba kin shong shit ban jit le jong ki kertong ban jit le jong ki nong ilam ki ban mi khmat ki hari ndor ba thau ai tena ta dong pai ba don kam bikin shong shit don kam ban don ka jing ya mi syakmat don kam ji duhai ji risa bakni kan wan ra ka ji shong shit ha ka ji secara pada ndeng ngimde pade ban yai da ka ji shong shit baklumar ni da ka ji set ham ru ba mi se le jong ki nong ilam ban mi ang te yung dor bar ke ban yang nam ta ri je ban riu ka hok jong du kusuk de hang tang bisar ban ya pat da ta ji set ham kerbang nam ta jong jela ke bahan ong menta tu stang bangin lek saka ki pai ba depan ke jing kersan ke jengki maka kot isla bro la biang lut kediang da uri tenu besar besar kalau pai ba untip ba bastan maya chakman
Depan lagi di kesan juga. Kerali itu ada tanggup ju, ya enjoy. Nimla benyo ya tagi buat nak kerali. Dong buat kitip ya kendong. Kabari gila stu ingin dah bencet yo nong ikman. New one, we have completed the process of scrutinizing all the papers. So all the papers of all the candidates are found to be correct. So all the candidates are officially valid to contest. I am very confident that the Congress party, especially in Umsning constituency, will do well this time, and we are very confident that we will win. Kani kajing pelong ye kirali, teng lada pi perkat bah kalong kajing pelut ke bom don mining. Lada ngikwa ban pensotu yo pai ba, kamtam ha ke bai dei biki election ngas ngo ba, ngi dei ban lek kren ha ki yo ki han ha ki snong ki thau. Kam na dei ku bang ngidawan pelum yo pai ba ha ke wei ke jaka da ke ba pelut ye ke spa ke pau banwan ra ada ki kali mo. Di ha ke jing shisha ki sngi yo ki dei ki por ki ba ki candidate ki la ban pensotu yo pai ba ha ke jing lut ke balong ke badunatam. Nak kalian ke jongi, buat tim ke jongi, nak long sukses, bukan ikas kucing ke jongi. Buat nak kalian ke jongi, nak ia bagi dan syak ke jerman, menpoi syak ke jing job, atau Islam, ni ia bagi payah, hikmat bah, syak ke buat di UDP, buat kamtam, ikwa, buat warak yang kecil lah, lingba buat warak you, MLA buat temai, buat ikerman huruf bah, ke ia bagi latre, nadu kipor bah, ngadi uwe ni kikedet bah sedang, dia kena nikah. Man peniduk yang kipat bak, man introduce kipat bak. Tinggi bagi don syak kecilman, man buat cuci job, nanti tak mungkin. Tak dengan pendak man komen. Dah kena ukur, manggil apa syak kepentar ke bah, inlet syak kemadan ke real battlefield, ke bah mentasni lah ada man pendap ikia scrutiny. Dan kalian jangan ngai hak kejing start ke jong kipat bak, bolong nadu basdang, ngai kejing start jong kipat bak, nomor bah. Kikam hi baru gila depan i haki sansnem tetahi mengkuat ban ai ke message bat kajing kerpa di kipat ba bam kiru kin page haki kikam haki di sansnem bor ba ngapat bolong kuntung akirali pat ba hi kalong kumne nomor ba kirali pat ba hi kalong bet ba kipapun hi kinom la ban poi te kipala ban poi akarali bot kinong betang gitu ki main kit party workers ini kipat ba hi kin yo sno kin tip ik kejing thang ke ka policy kejing mu jong nomi khmat hi kalong jong katong hi kalong ba habre ha ki snong thau bam ki nganong kumno ro ngam tip shubah kalong I'm really very happy today like after scrutiny like it's a pleasure for me and I'm really happy and I want to thank to our dynamic leaders like Mukul Sama and Charles Punrop for giving me a chance this time in Tenjirang constituency. So I'll try my best, level best, to develop the Jirang constituency as per according to myself. And from my side, like regarding the border issue also, like I'll fight till the end. Actually, like we can show the manpower. Actually, that's the thing. But gaining or something lost, it doesn't matter because in a rally like we have to spend some, and like we can gain also after showing our manpower. Like we feel happy, like all the Jirang people are there with me and they are ready to work for the TMC. Maybe it should be. It shows us like a power, like yes, our people are there, they're supporting me.